ka Batesi TV. Ka seng Bharatiya Janata Party lane ka BJP ha kane ka jylla ka la dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban weng noh ïa ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. Namar ba hapoh ka jingpeit bad ka jingpynïaid jong ka, ki bor district ki la fail ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ. Ka BJP ka la dawa ba ka sorkar ka dei ban aiti noh ha kiwei pat ki officer kiba lah ban teh lakam bad kiba lah ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ. Kane ka jingdawa ka seng BJP ka dei hadien ba ki kam pyntriem khamtam eh ïa ki khynnah ka nang ïai bteng wan jia kawei hadien kawei. Ka BJP ka la ong ba kine baroh ki dei namar ka jingfail jong ki bor pynïaid district bad ban pynkylla thymmai ïa kane donkam ban sdang shuwa na ka shuki jong ka Deputy Commissioner. Ngi kwah ban pynpaw ka jingsngewkhia na ka liang party halor kiei kiei ki jingjia kiba la jia ha une u bnai ba la dep. Naduh ka jingjia jong i Hep Insaphira Lyngdoh Mawnai bad ha ka jingshem pat ïa ka met jong i hadien shi sngi bad ter ter hadien katto katne ka taïew ngi la ïoh sa kawei ka khubor kaba la pynshaiong bad kata ka long ka jingjia jong utu u Reverend bad ka jinglap ïa ka met jong u na ka khlaw mapad. Te kine ki pynlong ïa ngi kum kawei na ki seng saiñ pyrthei kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi sngewkhia haduh katta katta bad ngi la poi haduh kane ka khyllipmat ban pyrkhat ba ka la dei por ïa ka sorkar ba kan shim ïa ka sienjam bad la kumno kumno ba hadien ba ka la fail ka administration jong ka East Khasi Hills District, ka la dei por ba dei ban weng noh, ngi dawa ba dei ban weng mardor ïa i Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District bad ban wanlam da kita ki officer kiba lah ban pyntyllun ïa ka kam khnang ba kan wan biang kata ka jingshongsuk shongsngai. Namar mynta lada phi peit kine ki la i kumba ki la nang jia kha kha bad kam don shuh kata ka jingshyrngai. Bad da ngi peit miet ban ïaid miet ruh ka la long kaei kaei kaba eh. Ka pynsyier khamtam ïa ki kmie ki kpa ba kin pyllait ïa ki khun wat tang ha compound ïing la jong ruh. Mynta ban pyllait ïa ki khun ki kti ha compound ïing ruh ka la long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Ba lada kata ka jingshongsngai kam don shuh te ka la dei rukom ba hap ban shim ïa kita ki sienjam. Te kata ka dei ka jingdawa jong ngi na ka liang ka party. Ngi kyrpad ha ka jingsngew ka jingshemphang jong ka sorkar ba kan shim ïa kata ka lynti bad ban wanrah da kita ki officer kiba lah ban wanrah shisha ïa kata ka jingshynrai hapdeng kine ki briew kiba leh ïa kine ki kam sniew khnang ba ma ngi ki nongshong shnong ngin ïoh ban im ïa kata ka jingim kaba suk kaba sngai. Hooid, kum kawei na ki longkmie nga sngewkhia bad nga shim khia bha ïa kane ka jingjia kaba la jia ïa ine i Heprit khamtam iba dang 4 snem. Iba ym pat bna ïa kata ka kano kano ka jinglong ka jingman ha ka pyrthei. Hynrei ha kaba ïadei bad kane nga sngew ba ka ktah bad ka baroh hi kawei ka jylla jong ka state jong ngi ka ktah jur bha ba ki dei kita ki lawei ba phyrnai kiba yn sa mih nangne na ka jylla jong ngi. Hynrei shuwa ba kin mih ki la poi noh ha kita ki tyrsim jong kita ki riew bymman. Te nga sngew ba na ka liang jong nga kum ka longkmie ngan shim khia, ngin ïa shim khia kumba ong i General Secretary jong ka state jong ngi ruh iba la pynpaw ba ka dei hi na khlieh ka nongsynshar jong kane ka bor kaba peit kaba khmih hapoh ka state jong ngi ba ngi dei hi ban ïoh noh da kita ki officer kiba bniah bad kiba peit bniah ïa kata ka imlang ka sahlang ka shongsuk ka shongsaiñ ha kane ka state ka jong ngi. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba jia ha sa uwei u Heprit uba sah hapoh Nongrah ruh. Bapli kata kein ka long ba kaei kaei ruh kum ma nga na ka longkmie nga kyntu ïa ki kmie ki kpa ki nongshong shnong jong ka state jong ngi ba kaei kaei baroh ngi dei ban sdang na ïing. Na ïing hi ngi dei ban ri ban sumar ban peit bniah ïa la ki khun ki kti bad kaba ar pat de kum bad ka shnong ba ngin ïatrei lang kein. Ka shnong ka thaw ngi donkam ïa kita ki awareness program ban ai ha man la ki dong ki shnong kum kane ka jingjia bad mynta ka, bad kaba lai pat de ba ngin ïatrei lang bad ka sorkar khnang ba kan nang khlaiñ shuh shuh kata ka jingïatrei kam bad ki tnat synshar shnong bad ka tnat sorkar bad ka longïing ka longsem ka jong ngi ruh. Kumba ngi ïohi mynne hapoh ka jingjia hapoh Umpling ruh. Ka jingjia jong ite i khynnah ruh um dei hi u trai shnong, u dei uba shu wan bylla. Kane ka dei ka kam jong ka shnong ba kan bniah, ba kan pynbiang ïa kita ki registration shuwa ba kin rung shnong lane ba kin wan trei kin wan ktah. Bad kin ïoh kita ki police verification khnang ba kan long kaba shngaiñ ban tip ba ki briew kiba bha ne kiba sniew kiba wan rung ban wan trei ban bylla ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Wat la ngi dei para doh para snam ruh ngi hap ban tip pat de ïa ka jinglong ka jingman jong ki, ïa kata kaba ki ong ka background jong ki ban tip kein. Lehse ki mih ki la leh kam bym man sha kawei, ki wan ha kane ka shnong lane ha i dong jongno jongno ki wan rung bad ki leh ki kam bym man. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Balei phi ong gate haba ngi don la ka jong ka kyntien Khasi, khyrdop lane phalor? Plie lane khang ïa katu ka phalor ngi ju ïa ong. Sa kawei pat, ka ktien Khasi kam ju ong ban ïa kiew ïa u ap, hynrei ngi kiew ïa u thiep. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.